Nemerlok karbon belum Charlie ya. Mut mut. Dong kita wiar mau jam jingim ki bangan jam soba berthei ki ring pa ling ba jingat pelung duriau dan ya le jurban job tiao un o kan dola uang ka ya khamat men sim ban pen mala hakka berthei ban pen ngai ka thong ban pen tet ban pen ta She thought nganang mare ngan pendet la jing ya le na ka jing dong sha ka jing shai ba dong musab le kan pernai sha ka jing et ngan pen telon ban plai yu chris sao dong sao kong to it to what get ben wet ben